Ka jingkhublei ïeit ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist uba long U Nongpynim jong ngi. Ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por ka long to sumar ïa u thylliej na kaba sniew. Ha ka Salm kaba 34 ka dkhot kaba 13 ka ong, to sumar ïa la u thylliej na kaba sniew bad ïa ki rmiang shyntur jong me na kaba kren shukor. Kane ka ktien jong U Blei ka pyni ha ngi ba la hukum ba ngi dei ban sumar ïa u thylliej, ïa ki kyntien kiba ngi kren, ïa kaba ka rmiang shyntur jong ngi ka kren, ba kan ym dei ban mih kano kano ka jingkren kaba shukor, lane ba u thylliej jong ngi un ym pynmih ïa kano kano kaba sniew. Namar ka Proverb kaba 18 ka dkhot ba 21 ka ïathuh ba ka jingïap bad ka jingim ka don ha ka bor jong u thylliej. Lada ngi peit shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei ba ka Baibl ka hikai ruh ïa ngi, ka ong ha kaba nyngkong u Petros ka lynnong ba 3 ka dkhot ba 10, ka ong, jar uba mon ban ïeit ïa la ka jingim bad ban ïohi ïa ki sngi babha, to un khang noh ïa u thylliej jong u na kaba sniew bad ïa ki rmiang shyntur jong u na kaba kren ïa kaba shukor. Hangne ruh ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta u briew ba ïeit ïa la ka jingim bad uta u briew ba kwah ban ïohi ïa ki sngi babha, to un khang ïa u thylliej jong u na kaba sniew bad ïa ki rmiang shyntur jong u na kaban kren shukor. Haba ngi peit ha kaba ïadei bad ka jingim ka jong U Jisu, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba U Jisu um shym la leh pop lane um shym la shem ïa kano kano kaba arsap na ka shyntur ka jong u. Na kata ka daw ka jingkyntu ïeit ha kane ka khyllipmat ka long, to ngin sumar ïa la u jong u thylliej, to ngin sumar ïa la ka jong ki rmiang shyntur, ba ngin ym kren ïa kano kano kaba shukor, ba ngin ym kren ïa kano kano kaba sniew. Bad ka Baibl ka ïathuh shuh shuh ïa ngi, ka ong na ka Proverb 15:4, u thylliej uba khiah u long u dieng ka jingim, hynrei ka jingmutlop ha u ka long kaba pynjot mynsiem. U thylliej uba khiah u long u dieng jong ka jingim, ong ka ktien ka jong U Blei. Te ai ba u thylliej jong ngi un kylla long pynban ka jingkhiah ïano re ïano. Bad ka Proverb ka ong ba jar uba sumar ïa la ka shyntur bad ïa la u thylliej u sumar ïa ka mynsiem na ka jingjynjar. Ka don shisha ka jinghikai kaba khraw nangne, ba haba ngi sumar ïa la ka jong ka shyntur bad haba ngi sumar ïa la u jong u thylliej, ngi buh ïa lade ha kata ka safe side. Ka mut ngi ïada noh ïa la ka jong ka mynsiem na kano kano ka jingjynjar lane ka jingma kaban sa lap. Te kaei kaba ngi ïohi shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, kaba nga lah ban kyntu khatduh ha kane ka khyllipmat ha kaba ïadei bad u thylliej, ka long na ka shithi u Jakob ha ka lynnong kaba 3. Lada ngin pule ha kane ka dkhot ka ïathuh ïa ngi ba u thylliej u dei tang i dkhot iba rit, tang ba u kren ïa kiei kiei kiba khraw. Ha kane ka shithi u Jakob 3:10 pat ka ong, na kajuh ka shyntur ka mih ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Kam dei ko para bangeit jong nga ïa kine kiei kiei ruh ban long kumta. Te ka jingkyntu ka long ba wat ai ba na kajuh ka shyntur, na ujuh u thylliej jong ngi, kan mih ka jingkyrkhu ïano ïano, lane ka jingtim ïano ïano. Lane da ujuh u thylliej ngim lah ban kyrkhu ïa U Blei bad ban tim ïa U Blei. Te ka jingkyntu ka long ba ai ba u thylliej jong ngi un kren ïa kiei kiei kiba bha, ïa kiei kiei kiba long jingkyrkhu. Ngin sumar ïa la u jong u thylliej na kaba sniew. Sangeh noh ban kren siar ïano re ïano, sangeh noh wat ai ba ngin tim ïano re ïano, wat ai ba ngin kren sniew ïano re ïano, hynrei ai ba u thylliej jong ngi un kren ïa kiei kiei kiba bha. To sumar ïa u thylliej na kaba sniew. Kata kein ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka step. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.